Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Uskatri ke UDP Youth Wing Mauthat Raishan Constituency wa Marcos Mirthong habakran hakajengalang balak khod ke UDP Mauthat Raishan minta kasngi ke santarik ukulalin kot arajar arpulai hakenci ulaong baka jingwan ra ke distrik Bapura ke Eastern West Khasi Hills da ke jing trishitom UMLA ke Mauthat Raishan badu UMLA ke Mairang ke de jubab iki khun samla baye ki kimi ki kpa ke bajujau umat nakabenta ke lawe jong ki khun ulaong baki we ki parti ki kentho lai pojai ya UDP namar ki bamlian bandon hakaliang kentho ki hab hi ban kentho lenter hendai ki samla ka Mauthat Raishan ki pinyaso shka UDP kade namar baki UI bau MLA ka Mauthat Raishan uday ubrio ubale da kakam kasnong kensi ki pat nong song snong pe ja jong kensi pilara e ka jingsai sakari berkejat binro lengba leader of action unoyalam ban pilih dah kakam ni kisamla ni yaso haga UDP namar ba ni don yau noilam ban pilih dah kakam ba Preston yang hajing darbar jarjar la kumba la ba Preston kular kumba kular ban be kar motor umle la kumba la ba Preston kasurok habenusra nang yok mengi Mauthat Raishan parari be yo no ilam uba bni da kakam om da ginia ban chui kran lamdar bania kran komik hane tai amale la du thia du dam ban perkhat ban kentiu ye ka yo ka kot ka khi ka kamai jong ki pat nong sis nong be ka Mauthat Raishan jonge isyang shwa de ki surabrong shaman la ki dom ki snat ustad nane we you tamro te bakadai ka bulum jong yo ka kor MLA jungi le ekta bagi nongrap kin wara ki marap sayo ki bakhi ki bakamai ki bakai kin suk college kawan ki basong dukan di marba magi surok ba kin bhaga kamai kaji na ka jingwan jong ki nongsang pertai hagri ka thani ka jonge kata kadai ka babloi ki samla bani so pura ka parti ka badan you leader of action kumbang ka tin parem nganut banong MLA jungi idon yekani ka jumut idon yekani ka donut confuse them with action benar jumut yekiwai dakakam kata kadai ka badan donut jom MLA jungi MLA jungi la dutia dudam ban perkat yeki kimi ki kipa ki bala bot skol ki kon ban pelat yeki kerdan ki baper du kam lekra ki samla jungi MLA jungi perkat ki kerdan AS, ki kerdan MCS, ki kerdan doktor, ki kerdan LD, pion, hadu ki kerdan baharit, ki baharit tam. Kei bangandai kumnong mikmat, la du tiat du dem, ban perkhat ye kene ka jing biang lot, ki pajba baro salonsar. Nilayo ban shongkai badi markhmat, ban don ha kamit ka bakhia bah bani perkhat, ya ka khia ka son. Idem kui, rangkat ban kiru rangba ki bae ki jome. Ban yele sensos, ban ye khenya dia, ki jingdon ki klibri Mauthat Raishan bane khanya dia ki jingdan ki islam pule ki jaga pule jaga Mauthat Raishan baro ko bai bane khanya dia ki office sarkar balki yau ki hat ki kat khayi hagane ka hane ka dong bar katha ngi jonge MLA jongi bak shang perkhat badi MLA jong Mairang ba medba udon brom jonge kane kam long show ban sia petkai bane snap yikinong ko wakte kadai ka kamera mengi banwanra ya ka distrik Bapura ka distrik Bapura Eastern West Khasi Hills district kanong ka jubab yepi ki kon samla yepi ki kimi ki pa ki ba mat jong pei kel ban siam mi ki sengkli thia langkra mangi kane kai ka lawe jong ki kon ka distrik ka ka jubab ni kum kinong yalam jong samla idan ka jing kit kle yepi ki samla yoi puwe ka karta jong ha lai phok na snam pinamut ka join UDP kan yo kam sarkar ngam tre de leluram ya se ni ki bala palat ka karta nyim ya tenu kam sarkar show ini peji ki samla ki para ki jonge
Lakawang kiti kiway. Kibreu jong ke UDP, ki nong kasan bar jong ke UDP. Ki keran hidonot jong ki jarjar. Ban penlemur jemut. Daga jeng jarjar. Ni sengap ngim yatok kena hadukan sa. Ngim kop bagi social media. Ngim kop bagi jaga kawai. Ni dani ruang ba nong ilam. Perta pia kejing teli. Habingan dan ujong lojong balai ingin buat kinong secar. Sos nong jong Dang hakini kisini dang samtin. Nak bentai ki long yeng ki long kepi ki long pa. Ki benda ban ker ban syong sok ban tia sok dam sok. Ki nong persah yong ai dang katin. Ngas ngongu sibune. Yemele du tia du dam ngam hun te ngam hun. Bangan sa aga yang building marway. Kabagi nong kersan barat ba jongi ki tia ki yang skom yang plang. Ni ai da katin. Wat sengap biya ki liang kentok. Habadan hakaliang kentok hab biya kentok lenter. Ngi dan ban yatai. Ngi dan ban pendap penbit penbiang. Kadla karjai. Parari. Paradong parathan paranukasan. Long ki baskem jemut. Ngin confuse them with action. Benemir jemut yiki. Dagi kam jongi ki bajar-jar.